Khasi Students Union KSU Central Body menta kasngi sajan kalapan long ka jingnek te banar hakeleng ki benta jong kan nongba shillong kum shibenta iasnohkti lang bat Khasi Author Society bandawa na ka sorkar pedeng ban pendrung no ya ka ktien Khasi ha ka kernet ka bapra jong kariti sensar kari India. Kani kalawan longru ha kasngi ka babut hadian ka jingpli pajba ya ka jingalang phliu jingmut halor ka ktien Khasi bat ka kolshor u Khasi hanong ba Delhi da ka Khasi Author Society hakini ki banar layo I ya ki jingtho ki batho em ka ktien em ka jat benrio para Khasi tungin kershan pura ya ka KAS shu la danru ki jingtho ki baong ko sorkar India watle mutlab shu bala danru ki kentien ki ba kaseng katho pendrung no ya ka ktien Khasi ha ka kernit ka bapra.